Ha kaban kong ang soban ai khublai ya phi ki perlok nong khwai baro ki baju kersan ya kene ke channel dame ke channel ya sa chi sen nga ai khublai ya phi ki perlok ki ba ladap subscribe ya kene ke channel ban nga ai khublai kulum lang ya phi ki bompat subscribe ru kumju te ha kene ka video ka ba manta adan ban ra ya kene ka we ka notice ka badai hapo helan hapo southwest khas hill district te kane kapung kam da chingai e namo karwat te ba phintip company ya ki jingjingai namo karwat phila ban phone ya kini ki number phone ki bla don ha kane ka notice khnang ba phinkli company ha ka bai dei bat kane ka jaka khwai namar le se ki ba khamjingai kim da tip tikna ya kane ka jaka te kinsa batai happy te sangapan pulai ya kane ka notice kumba kalong bat sapet ya kane ka video hadu ka bakut onda ngala pulai ya kane ka notice lese phidon ki jing thumo banwan ha kane ka jing yakop khwai dokha kabal itnat ha ka jing pet ka jonga namar ka dor jong ka tiket ka de ka batat bat ki price ru kilong ki ba itnat ka jing yakop khwai dokha ka ba ipang bat ka ba itnat sisa kane ka jing yakop khwai dokha ka ban sapen long ha hilan how ne benai ban sawan kata ka khatwai tarik Oktober 2000 posan agba dor tiket kade ka batat bat ki price kilong ki ba itnat hadu kata sngap an pule ya kane ka notice kumba kalong ka jing yakop khwai dokha bala penyai da iba bayai ne thongni ba hap di do bat ba arlin leng do ba kersan simli bat ki parlok kajaka kandai ka ha helan Podjo ot tenai area ane kane kade kapung ha southwest khas hill district te ka tarik ban pan khwai kande khat wei tarik benai Oktober 2000 posan kabade ka sngi sa chan kapot ban khwai kande khandai beje am bat kan kot lai beje pm te ka sap ka dor jong ka tiket kande tang praspa si tiket sirong yang wei khwai desngap ya kijing ai sobha bayak bankong on ai silak bat kaba ar sanpho hajar kaba lai sanpho hajar kaba saw sanpho hajar kaba sanpho hajar kaban riu sanpho hajar kaba nyo sanpho hajar kaba fra sanpho hajar bat kaba khandai ru sanpho hajar sap kini ki price kilong ki bai tanat sisa tenalor kini ki price ki baha khmat phinnang yo susu saki concession kata hajar hadu nyo posan teli te total jong ki price kendai shispa teli ki price kador jong ki tiket kade tang praspa sirngwyang wei khwai te halor kane ka jing yakop khwai dokha te on nalor ki dokha barim on the dokha thmai nriu kontal ha ka sitrik bnai ba sipho hajar posan te ondi tiket nadu ka sipho tarik benai ba sipho hajar posan por pra bje am kirawan kideban kongo bat buram ya kapor ban sedang khwai bat kindon kinong diwi di khnyang ha kate kasngi te ba phnyo ya ka jing tip ki ba company phila ban phone ya kini ki number phone ki bala don ha kane ka notice te sap ka ba khamso tana chu ha kane kasngi nalor kini ki jing yakop khwai dokha te kandon shu sa ka lok ki draw baya kata ka lok ki draw ya ka jing ai sobha on ai da ka alto standard kabarim lene kapisa silak anta ka ba ar laipho hajar ka ba lai sipho hajar ka ba san hajar te kador jong ke tiket kandai ar spa kawai